long ka buram ka jingo bat ka jing yaro yaw blay ubangi syakri hado kanegasngi hakabangi yo ban ay kaktin blay sa jusempat hapi ay ko blay yapi baro hakakerteng ka jong Jisu ubalong ujo menin menta bat shadow bom jukut ngidway baw play un kerku yangi hakabangin ya slok hakani kapor nakaktin ka jangu ngin pteng yakani kajing ay jing hikay nakaktin ublay halor katim kajing pendon kam yakaktin hallelujah hakaktin ka jong blay kajing pendon kam yakani kaktin hallelujah kadkum kijing hikay jong ka Bible ngipin kan mau biang bakani kaktin hallelujah kadai kaktin kabawan na kaktin Hebrew kabakot yaki pailang syaka jing mane syaka jing ro hallelujah hakaktin Hebrew lani halel katau yaka jing yaro bat kaktin ya katau yaw blay Jehovah utaw Yahweh ngalong ubang ngalong jong ka Bible kumta haba ngi perta hallelujah ngi perta yaka jing yaro yaka jing pendon buram yaka jing penkrau yaka kerteng jong tau blay ubangi syakri ngalong ubang ngalong hoy haka kitab Sam kabangi pensyong dong rim yaka nika jing yasulok jongi kanika tin hallelujah kadai ka kentin ka pendon kam haka jing khot yaki pailang syaka jing manek kasam nado kabachispa saw pon riu hado kabakut jongka kasam kabachispa sanpo kapendon kam nakaway kasam syakaway pat yakani kaktin hallelujah kamtam kasam kabakado kakren syapang kata kajing yaro yautrai ka hallelujah habaro kitukin riu teli kidikot jongka pangilapen ken mauru baka hallelujah kam daitan kajing perta jongi kiba syakri yau blay Jehovah hakanika slapertai handrai ka dairu kajing perta kabaki pailang jong ka beneng ru ki perta kumta hallelujah ka kitab jing penpau kaya to yangi hakato kalanong kabakat kandai hado laisin layos ngel uyanis hakata ka jing penpau hakat deulanong Patmos bagi pailang ka beneng kiaro yaw try ublay yaw ngalong ubang ngalong kiperta amtang malumala handray kida perta jam ya kata ka kentin jingero ka kentin kabakot yaw pailang siya ka jing mani bat ngelayo ban batay hakane ka Sunday ka bradep yaki lai teli ki jingut kiba jeliu kiba donkam habangi perta yakaktin hallelujah ngiro ngipen kraw yaw tau blay Jehovah utaw ngalong ubang ngalong hakilay teli ki jinglong kiba ka Bible ka krensya pang jong ngipen kenau yikitikilay teli man bangi perta hallelujah ni ay ka buram ni ay ka jingyaro yauta
ublay, ubadon bor baro. Bat kamaarpan, man bangi perta haleluya, ni ay kaburam ka jiro, yaw tau blay, uba tiblut, uba yaw ilut baro. Bat habang ipendon kam ya kakten haleluya, lakalong hakajing duay ba shimet chung iba dublay, ne hapadeng ki pailan chung blay. Ni perta ya kajingero, yaw tau blay, uba don haki jaga baro. At hakani ka porpan, ngin pelik jimut, salay teli, kiay kiba don kam, ban snoto, habang iperta, haleluya. Namar kani kaktin, haleluya. Kani ka kentin kabang yaro, ngipen kraw, yaw tau blay, kadkum ki jinglong ki jong u, yaki bang iyo, haki jing hikay, jong ka Bible hi. Kilay terlipat kiay kabagi don kamban snauto hakani kapor. Kimi nakajing sauto jong i syapang utong ngalong ubang ngalong hakanong rim jong kajing hikay ka Bible. Bauday ublay ubayay ne. Ungalong ubang ngalong uday ublay ubayay ne. Bat habang ublay ubayay ne katau ublay ubam ju kelah uta uriu perkat jong ke testament kabarim bakrau H.H. Rowley wang la ban penyakhlak yakane kajing sisa habang iong bau blay jongi ulong ubayay ne kamut hi bau blay ubangi syakri ulong ublay ubam ju kelah. Di kumta prabangai kidon lai teli kiai kabangin songto kamba syapang tau blay ubam ju kelah habang iong haleluya ngipen kraw yo blay ubangi syakri blay ubam ju kelah hakini ki lai teli ki benta kabanding kong blay ubam ju kelah hakajing day bat kajing jong u yang i kadai kajing jong u kabam jukalah kajing jong u kabayay ne kumta habang iong haleluya ngipen kraw yaw blay ubayay ne ubak kajing jong u kayay ne bom jukut para bangay haka testament barim lapendon kam ya kaktin Hebrew kaktin keset kabatau ya kata kajing kaba kenjablay kajing kaba bom jukut kajing kaba yaine kajing jong ka jutang kaba kenjablay hoy kasam kabachispa lai pum riu kakren nabas dang habakut syapang kata kakeset kajing lani hakiwe pat ki translation laong yaka kajing isnay namar kata kaktin Hebrew keset katau yakata kajing ublay kajing kabadap da kajing isnay balarangin pule yaka Bible kabalatip yaka kom ka live application Bible la translate baik nas nang hakot ya kasam chispa lai pun riu da kabaong yaki kentin syapang kata kajing baka da kajing kabayay ne faithful love nasdang hakot jong kasam chispa lai pun riu kat kom kane ka version jong kane ka Bible baka ta kane ka jing sisa prabangit habang ya kren yo play ubayay ne ubam jukala katau syapang kata ka jing jong u yangi kabayay ne kabam jukala wat habangi ngimlong gibayay ne ni
ngiyay kelah ka jing im jongi han reu blay jongi pat reu blay jong ka jing it kabayay ne mararabu hakikentin iban pensuk syusyu ingiban suto ya kata kaktin keset ka jing it kabakan jablay kadai ka jing it kaba la ban it namar ba hanrei ka jing it kabala ban it what haba love not because of but love in spite of tong blay bala ban it kumta what haba ngilandet yu what haba ngisak mano na blay ungalong ubangalong yaw ba ngi perta ikaktin hallelujah habang yaro yu deu blay jong ka jing it paga jing it jong ya pi bat yanga kadai ka jing it wat haba ngem dai hok ban yo yaka hanreu it yangi da ka jing it bom jukut Jisu lawan sikani ka pertay ban yap halor jong ka dingna ban penpau ya kata ka jing it blay ka bom jukut ka jing it yangi kinong pop wat haba ngim don hok ban yo ya ka kom kata ka jing it de prabangit man bangi perta hallelujah ngiyaro yo blay jong ka jing it ngi penkrau ya ka jing it ka bayay ne jong tau blay jong ka jing it bat kayay kot ya ka donot jongi ban pai show bakloy ban pediang yangi kumbangilong haka jing em jongi mangin yo mat ya ka jing kedup jong ka jing it jong haka jing em jongi prabagay ngin yai pertajam kumba perta ki pailang jong ka beneng hallelujah ka batau ya ka jing pen krau ka jing ro jongi yo blay ubayay ne ubaka jing it jong kayay ne kam jukla kayay ne bom jukut kabenta kaba arpat syapang ka jing yay ne ublay kay kata kabayay ne syapang utaw ngalong ubang ngalong ndai tang baka jing it jong kayay ne ka tien jong blay ka hikay yangi baka mon jong ya ka jing im jongi kayay ne kam ju kala nabar kata habau Jisu udon hakani ka slapertay haka jing duway jung hakper Getsemani Jisu uduay laka longga mon jong me kokpa ay baka ni ka kuri kan light no nanga hanre ya ka mon jonga hanre ya ka mon jong me banle Jisu hakper Getsemani usung tho ya ka jing long bayay ne kabom jukala ka mon ka jong blay baru Jisu hakper Getsemani ayang i kata ka dor kabamangi hadok mentaru habangi perta hallelujah iay ka buram ka jingo yaw tong ngalong ubang ngalong jong ka jinget jongi bangiong kumbahi kahiw Jisu hakata ka jingduay ka bangitip kum ka jingduay utray ka jingduay ka bau Jisu uhikay ki senran ka bau ong yakitu ki kentin ko pa jongi ubahab neng long bakot kerteng jong me wan kahima jong me long kamon jong me hakendau kumbahab neng kamon ka jong blay hakiway pat ki kentin ngila banong ka jing temu ka jong blay kini kilong kom ka arliang jong ka pisah habang ipendon kam ya kaktin kamon blay bat ka jing temu ka jong blay ya ka jing im jong pi bat jonga kamon ka jong ka bakot ka bakentang
Kayai ne kam jukala dei ka mon jongi kibreu kan kabom yai ne dei ka mon jongi kibreu kabayai kala kom ta habangi perta haleluya iwan ban pen krau yo blei ubaka mon jong u kayai ne kam jukala kijing tmu jong u kibayai ne kibom jukala bat kata ka mon jong u ya ka jim jongi ladi kata ka jing tmu jong u ka jim jongi kalong kababha sura ublei kaktin jong u kaya tho yangi baki jing tmu jong u yangi kilong kibabha ban ker khu yangi ban pen roi ka jim jongi ban pen sneu ka jim jongi kumta prabangai man bangi perta haleluya ngiong hi long kamon jome ublei ubangi syakri ngalong ubangalong jonga jengek jongi ngipdiang ya ka jing peniat jome ngipdiang ya ka mon jome haka jing im jongi ngipdiang ya ki jing tmu ki ba kodor ki ba bha ki jome haka jing im jongi prabangai kanu ka koridor kaneka jing perta haleluya Sima koi jong blay nga duai un pen ki ya pi bat yanga manginam syap tin ban perta ya kaneka tin haleluya maka dong ka bor ka bakraw haka ngi perta ngi pen kraw yo blay ubayai ne ubaka mon jong u kijing tmu ki jong u ya ka jing im jong pi bat jonga ki yai ne bat kimju kala kabenta kabalai pat syapang kajinglong bayai ne jong play kaedi kabayai ne syapang utang ngalong ubangalong hot kajing e jong kayai ne kamon jong lani kajing tmu jong ya pi bat yang kayai ne kabasot nat syok kalong kaktin jong kayai ne kaktin jong u kam jukala ka bible ka on ka beneng bat ka kendau kin lai no ndrei kaktin ka jong play kan nom lai no satia ya kata kengi pertalang haleluya hangno bapidon prabangai laga deka kamera bapidon marwai ni bat kibahing sem jong pi ani hakano kano kaji kendolang bapios ngau ga deka kubor pertama piru rikat batnga badong haleluya namar bahabangi ong kumta ngi yaro ngi pen kraw ngi pen bena bakaktin ka jong tau blay Jehovah kayai ne kam jukala kiai ki bahkan ga berthai ki kala man ka singi i ye ki jingkala henry hapeleng kita ki jingkala jong ka jik embaro ngidon yo blay ubom jukala kaktin jong u kam jukala habang yong kaktin jong u kam jukala kayai ne kathau ba ki nong rim jong kaktin jong blay kijing sisa jong kata kaktin blay kiyai ne prabangan yim hakis ngi kipor kibalapan kanyo iki nong rim yeng jongi kibalapan no mensim ya kajim jongi yim hakis ngi kipor kibangem so tho syo kai kajing sisa henry kaktin jong blay prabangan kabau blay ukren hangi lengba jongka kadai kaktin kabayai ne kabam jukala ki nong rim jongka ki jing sisa ki baka hikai maka kim jukala barom tangkata kateuru baki jing kular ki jong blay haga di kaktin jong u kim jukala prabangai habapi perta haleluya piso scam baki kular jong blay na kabantaka jing jong pi bat jonga kim jukala
Kiyay ne. Wala kibor ka jingdom. Kibor setan. Kipan artatin ka jing jongin. Nagaktin blay kaya to siya. Ndon ka weiru. Nakijing kular kijong blay. Kiban sabay no. An pendep yaki. Haka jing jongpi bat jonga. Day namar kata ko prabangay. Baka dewan peluk kaman sim jongi. Ya kaman pendon kami kada kaktin jong ka jingjob. Kaktin kaba ra kaman sim jongi. Kaktin kaba ki pailang ka beneng ki perta. Kaktin kaba ki nong ruai sam ki perta ki ro yau try. Mangiru hagani ka juk kapor kamenta. Tongin seluruh ban penbena ya kacing krau belai jongi. Ban pertah ada kabasuto ika jimut bajaliu jongka. Habangi ong haleluya. Ngipen krau, ngipen dan buram. Yau tau ngalong, uba ngalong. Uba yai ne. Uba kajing jong u kayai ne kam judo. Kaman jong u kajing temu jong u yangi. Kayai ne kam jukala. Hoy, ni pertah haleluya. Banya ro yau belai ubangi syakri. Ubaka ketin jong u yangi. Kayai ne bat kam jukala. To belai kerku yangi. Lambakan nega jeslok hagan nega por. Oman siam bakot jong belai yai pen ki. Ya kadonot jong pi bat jonga. Ban pertalang. Haleluya. To blame kerku yangi. Lembaga nega jeslok. Nega ketin jong u. Nega mentaka buram ke jong uhi. Ni pertalang. Haleluya. Amen.